Kumno perlok dengan avna parian. Berhak ni ka video nga kwa ban kan kinyat pang kawe ka issue. Kawe ka pang. Kaba bun ki beru kim da kam ya pelet jimut han haru kata. Berkata kadei ka jingya pair hapreng ki nong Markhmat Jong ka Diang pat Jong ka mon. Hang ni hajal lajong ni kumangai i menta niar bah ki Briew ki ban pelet jimut bah ya kata ka jingya pair. Kadei ke ka bakong san bah hajing sisa. Ki wiki jala ki wiki ri ki la su thu bah ka jingya pair pring left and right. Diang berkemon. Hande hang ni hajal lajong ni dei ngimpat perkat jeliu tanah dua tata. Let's say kan ni ka video kan ketik jimut pi ba pinsas dang ban perkat no dakum ni. Kadiang bakamon mdi tang bikidei ki kiti jungi kidei ru kirukom perkat rukom perkat pangka menor rukom perkat pangka menta ba rukom perkat pangka lawai ru ngimla ban sutu sei ki nyong Markhmat jungi ki nyalam yangi larang ngim sutu na ei kaliang baki wan hang ni hajala jungi larang ngi kmi sisagen bun sin ngi jet you know Markhmat amdai baki dina ka Diang na kamon ngi jet maki handsome lan ki uruspa lan ki wana ki yeng kraw kata kadei ka mengisi ibha berkali ka eka ba ya yo ba haru menta kai ka jinga pair hapen kini ki art li kiliang ki bun ma ki kinjran mo tang ba ha ka jing sto jonga ba ka jing sham jonga nganshu ainuk sai phi kumne ki Briew jong kamon ki perkat bhai ka ne daga ne dak bor ki mud ban thau perthai ban pen long ye ginu ki jing tmu ju ki dak bor bet ki happen I bor bet ki Briew jong ka Diang pan ki perkat ne ki di khala khulom ki stu ba ka juk kala ya ka juk ka information ka juk ka internet but Namar kata ki adapt ki happen pen kala ya kerukom perkat jong kiru khalang ba ki la ban sakri Pynbha bun sen ha jing sem jong ha jing ya jong ha jing em ale chini setai ngasem ba ki Briew jong ka mon ki em ha ka menor ki em ha ka ba mitshwa but bun sen ru kim da su tho thani ka menor ta maki mudur ka long da ko moi but ki pen kiu skong ba ya ka menor but ki don kata ka jing tieng spangkani ka menta ki nget bet baki jon baki ki bor ki basal dat ki ban sa wan ban sa telap ki ban ra ban rong ya ka jing em dong ki kumbaki em menta ki Briew jong kamon bun sing ki perkat kumta we are always under threat ni don be ka jing ma ni don be ka jing tieng ki Briew jong ka Diang pan bun sen ki di bakrup ki bakloi ba ban pediang ya ka jing thamai hoi teng ki le tam hi ngam ong bekim le tam teng ki kloi than ban pediang ki batmai to makim perkat jeliu than haru tata spang ka jing bhane ka jing sniu dong ka jing kala handai bun sin hi ka babha spang ka Diang ka ba ki kdup bat ki pediang bat ki kala bat ki adap bat ki I ya kala wei ha ka wei pat kerukom ki pi kala wei pakadei ka ba pernai tiki pun susu ki wi mat ki matan ni let dei ki kot ki kitab ngin hapuli ba ki ki bayar ba handrei itai di we ibentai bengila ban sutu ikini ki arliang ki ede ki rukom penye per hapen ka Diang bakamon ba pi pila men perkat so ba ai jing mut pi nganga di Briew jong ka Diang maka tengah keren kumnero Namar ba nganget ba kamon kala du ka bor kam don show ka to ka bor ka si don men shwa but kam long relevant show yang ni ki ba imah kani ka juk menta tama kataru ngila banyatai ngila banyania ngi bana ka Diang ni pediang be kata ngim juk keren des phang ba kum nu menur ban keren ngan show me ngan dat ya me ngim khang re no pi kwa ban keren so ba the floor is yours mentang show ai tang tok nya ngini beteng kan ya ba nya chakman Kumlesibu.